step ke besok bat ke komen ya pilang baro ke parlok ke ba iet ke bajupet sengap ya kaktian ke jong ublay lengba kan ke channel jong ke Good News TV kapala ai kerteng wan ban mani lane ke bangi khot ke morning devotion ningkong ngapen pau ke jing sngongo ya ublay ubala ai pedeng jongi ya kan ke lat ya ka bangin yo sngo biang ya kaktian ke jong ublay sasisen bat ban sengap ha ka bakum kan ke por ban nga ai ko blay ya pi baro ki parlok ki ba iet haka kerteng ka ba ka kerteng ka jong utrai bu nang benim jongi Jesus Christ nga khot sngom ba ya pi baro ki ba don haki yeng ki sem haka jaka trai haka jaka sumar ki jong pi bari kino ki jaka ki ba pi don bangin pensha skor sipor ka ktien ka jong ublay balog ba iet ka bentana ka ktien ublay bangin ya pusan biang haka ni ka por kalong kabangin ya beteng ya kini ka series ya kabanga pensyong nongrem na ka kitab ka jong Joshua ka lanong ka ba nreo ka khot ka ba ar hadu ka basan hakan nongrem jong ka jing ya lenti jong ki khon Israel saudong ya ka kenro Jericho ka ba don ru ka jing hikai ka ba kraw na ka benta jong pi bat ka jonga kumbang alapan kan mau ya pi hakini ki south li ki series ki baladap hakini ka por ka bamentangin ya pekpan ya ka benta la ne ka jingyat lenti haka sngi ka basan jogi khon Israel ka jingyat lenti ka basan jogi khon Israel ka tho ya ka jingyat lenti ka baki pen khlem no ya ki kut bas khem ki jong saitan ka jingyat lenti ka basan ka tho ya ka jingyat lenti ka ba pen khlem ya ki kut bas khem usaitan kasi thi ka jong upol ka ba ar si kinong koren ka lanong ka ba sipaw ka khot ka ba saw ka ong namar ki atiar kata ka jingyale thma jongi kimlong ki ba kenjado henrei ki ba donbor da ublay ya ka ban penkelon ya ki kut bas khem da ka ba penkelon no ken ya ki jingmut thala bat ya ki jingyale kraw baro ka ba kentiu ya lade ya ka ba nyale ya kita ki jingyatip pang ublay bat da ka ba pendam ya ka jing perkhat baro ha ka jing ko mu ya ukres kasngi ka basan jong ka jing ya saudong ya ka Jericho ka penpau ya ka jing ya le persya ya kini ki kut ki bas khem ka jong usaitan ka kenro Jericho ka yeng kum ka kut bas khem ka jong usaitan ha ka ba ka bor beriu ani ki bor beriu kimla satia ban penkhlem ya ki kamdai tangka nongba henre ka long ka dak jong ka jing ya le ka ba kenjaman sim jong ki khon Israel ki ba yeng kum ki bor jong ka jingdom bat ki jing khanglat ki ba yeng persya ya ki jing kular ki jong ublay ya ki khon Israel bakin rong syakari kanan kani ka jing ya jong ki khon Israel kapen i ba hap pedeng ka jing le ki ba bun henre kim shem la sha job bat ki la ya shaprang da ka bor bat ki atiar ki ba kenjaman sim ki ba ublay ula ai ha ka jing em ka jong ki ai gini ki kut ki bas khem tonginya pet kendiat shapang gini ki kut ki bas khem ki bat usaitan ru ushem nakani ka ktien ka jong ublay ban pendon kam yiki ka kut bas khem ka jong usaitan ka dei ka jaka ane ki dei ki jaka ki ba kenjaman sim ha ka ba usaitan usenshar u control u influence u te yiki jingmut ki jing perkhat ya ka mensim ya ki jingem jong ki beriu bat ka wei na kita ka long ka jingmut ka jing perkhat ka jongi ka long ka wei na ki kut ki bas khem ki jong usaitan ki ba uyo ban control yangi bat ka long ka ba hadu kata ban mi nang ta klem ka bor ka jong mensim ba khot haka testament ka ba rem ki kut bas khem ki dei ki jaka yada ya ki beriu ki badon hapedeng ka jingma lane kita ki beriu ki ba hapedeng ka jing bakla jong ka jing lenti lane ka jingle ka jong ki ju phet syakane ka kut ka bas khem bad usaitan ro upendon kam ya kane ka ju ka nong rem
Hakaba kenjaman sim. Dakaba upenlong ya kajaka. Lane ya kata kakut kabas kem. Habang ile ya kino kijing bakla. Ladang ile ya kino kapop. Bonsen. Ni pet siya kita kikut bas kem gijong usoitan. Namar ki ayangi ya ka comfort hangta. Ngimlait siya ublay. Nrengilit siya usoitan. Ngiwad ya kijing yarap. Na ki kijong kanika pertay. Ki balong kikut bas kem gijong usoitan. Hakabaningkong. Ngisngolong comfort. Bat suki-suki. Kapenjengay yang ina ublay. Bat ukam kenti ya ka jingem ka jong pi bat kata ka de ka trap ka jong usoitan na ka benta jongi kin ikikut bas kem usoitan ki yeng pedeng jongi na mar kata hakini ki sngi ki bamenta na mar kata ngin yo ya ki jing syate ki ba kenjaman sim kum ki depression ki anxiety ki jing bamla ban nget ki jing sarong ki jing shifting ki jing sngo tanat ban long marway kajing syabat haki bor baman, kajing perkat negatif, ki trauma haki ki baladap jong kajing yat lenti, ki rukam pateng, ki negi barok ki penlong melen yangi, bangin sngau tenat bandan hangta, ngimtip baki ta ki day kijing syate, ki bakraw bangi don kam ban lat nangta, lani bangi don kam ru ban mi nangta, ka Jericho kalong ka dak jong kini ki kenro bakan jaman sim ki bayang persya ki kun Israel namar kata ublay haswa bakin jale ikini ki kenro ki bas kem ki bapau ki haban jale shwa ki kenro ki bas kem ki jong usoitan ubala sensyari ki kemi ki pa ki jong ki harikla upendap shwa ki dakabor badiki jingking atiar baro bakanang bakini kikut bas kem ki ba usoitan usan syari ki kimi ki pa kanam influence satia ya ki kun Israel ki bahadin haka jingem ka jongi menta kumnongin penpra ya kini kikut bas kem ki jong usoitan ngalawan ra hang ni artli ki benta lani artli ki nongrim bangin pet kabaningkong galong bangin penpra ya kini kikut bas kem ki jong usoitan ngi don kam kabaningkong galong ke jing duai bat ke jing mani kalong ka atiar ban penpra ya kikut bas kem ki jong usoitan ngiken mau ba upol bat usilas kat bakidang don hapo ka yeng bandi ha Filipi haba kila duai bat kila ya ro ya ublay ki nongrem jong kata ka yeng bandi ki jingkang jong kita ki yeng bandi kila klem bat ki kenjeri ki bate ya ki la dekat no kane ka penpau bahaduk kat no ka bor jong ka jing duai bat ka jing mani kala ban pen klem iki kot bas kem ke jong usoitan kumnong is ngau thu ya kita ka daw kalong ba ka jing duai bat ka jing mani kalong ka way na ki lenti ba ublay upen ya ka bor namar ka donut jong ni ka shem ya ka mon ka jong ublay bat ka jing thmu lane ka jing mot ka jong ublay ka pau haka jing him ka jongi lung ba ka jing duai bat ka jing mani ka ba ka secret jong ka bor jong ka jing duai bat ka jing mani ka day ka jing IT lot lane kata ka complete surrender namar kata ka rukom trekam ka ba kraw ka jong usoitan kalong man penlong ki balang bat ki brio ki jong u bakin duai satia bakin shania tang ha ka jing tip tang ha ka jing start tang ha ka jing sngoto namar kata ki brio ki bom duai kilong ki brio ki bayap ka balang ka bom duai kilong ka balang ka bayap ki Israel ki job day haba ki duai ki mani ya ublay ha ki jing shish ka jing im jong iru kan job day habang irung siya ki jing duai bat ki jing mani blay ki ba shisha Om ka bomla om don ka weru la dingin lek akmat jong ublay da ka donut ka bapat ka donut ka bapra da ka jing duai ka bashisha akmat jong u da ka jing mane blay ka bashisha ka ba don kanu ka jing syate ka jing syakho badai hanta ken ki kot ki bas kem ki jong usoitan ken khlem ka ba ar ka ktien ka jong ublay kalong ka atiar ban penpra ya ki kot bas kem usoitan Kaktien ka jong ublay kalong ka atiar ban penpra
ya ki kot bas kem ki jong usaitan ka jingya jong ki khon Israel ka dawa ya ka jingai ka ba kimla ban yo i kila ya wat ha ki kenro ki badang yeng kane kalong ka jingale persha ya ki jing artatin ha ka jingem ka jong ki usaitan u persang ban pelong ya ki brio ban ngej ba omdan jingkala ublay semla kren ai happy pinrem hakane ka jingale ha ka jingat lenti henrai ka jingat kalong kasti ban pelip yaki knam ba medeng ka jong usaitan ka tien ka jong ublay haba pi don ya ka tien ka jong ublay ya ka foundation ka ba pi yeng ha ka tien ka jong ublay ka ta kan pelip lot ya kita ki jing ngau ka jong pi baro namar katangin yo i hang tu baka white lam ka jong men sem ba khot kalong ka tien ka jong ublay ban ngi ken mauru ba u Jesus Christ u job yo usaitan hariklau habala penshoy yo u day namar ba udon ya ka tien ka jong ublay kane ke hikai ba ki kot bas khem ki jong usaitan ki shapen pra haba ki khon ki jong ublay ki yeng tang halor ka tien ka jong ublay sabar na ka tien ka jong ublay ngenom la banyale yikini ki kot ki bas khem ki jong usaitan kumta parlo ba iet kumangala kadaw syakmat bon apeng jong yemen tangi don apeng ki jing syate ba kenjamen sem jong usaitan kumanga pen kan mau halakalong haki depression haki anxiety haki jing bom la ban nge haki jing sarong haki jing shifting bat kumta ter kini baro ngin la ban job day tang habangi don bat tang habangi yeng akan nongrem jong ka ktien ka jong ublay kani ka khubor ka khot yang ayapi namar kata bangin job ikini ki ai naningin job yakani ka thma ka bakan jaman sim day tang ladengi kongo ya ka ktien ka jong ublay nginget ya ka ktien jong ka jing kular ban ngi em ha ki jing duai bat ki jing mani bat kita baro kapenla bat kapenlong yangi bangin la ban penpra ya kini ki kenro ki bas kem ki jong usaitan ka bijing mani blay ka bashisha ka wengno ya ki jing dom baro bat ka ktien ka jong ublay ka mat bat ka khatlut ya ki kot bas kem baro namar kata parlok ba ien tunginam shepting ban yeng ha ka ktien ka jong ublay bat ha ki jing kular ki jong ka sithi ka baningkong uyo anes kalanong ka basaw ka khot ka basaw ka ong ma phi long na ublay ku khon hep te phila job thiaw ya kita naba ulong uba kham khrau uba happy banya uba hakata ka perthai namar kata ublay udang khot yangi syaka jing pelat da ka ktien ka jong u bat da ka bangi pendam yalade haki jing duai bat haki jing mani blay ke bashisha to ublay namar kata un kerkhu yaki khubor ke bangi yos ngo hakani ka por ka bamenta tongine phai shu ublay hagi jing duai ko kpa jungi ubah beneng ni pen pau ya ke jing ngongo ya me namar ka ktien ka ba me ai ha pedeng jongi ka ba pen kan mau yangi bakum ki khon ki jong me habangi im hakini ki sngi shisha ki ba dap de ki jing ya le bat usaitan bat ka pop ki trai dan bor hagi jing im ka jongi ai namar kata ko tra yangi ya ka bor ai ko tra yangi bangin not ban yeng akan nongrem ka shisha jong ka ktien ka jong me bat pen khlan yangi lomba umen sem ba khot bangin em hagi jing duai ba ka jing mani ka shisha ya me bangin la ban pen pra ya ki kanro ki ba me ding ki jong usaitan bat ka pop try ka hima ka jong me kan yo ban senshar halor jongi baru kan be no yaki hima jong ka jing dom paro da ka bangin ko ngo ya ka ktien ka jong me bangin rong sha ka jing mani ka shisha bat ki jing duai ka shisha haki ki jat ki jong me sim ko try namar kata yangi kum bangilong aka kerteng ka jong jisu mi duai ban ki pan bangira upkermen bangin pediang ro naru mentas tu ke ba bom chukot ro amen